Ko office DHS MI hnek lai pho tarik unai lar aja arpho kala pente banaki ripo ngut kibiyo COVID-19 mendagasngi lai pho ngut kidei ne Egh Wgh district hakaba apun ngut kidei gi high risk contact iwe bon phaina barjala bat sawngut nak armed force iwe dei ne South Garo Hills district but idei high risk contact ki hinrewood ki banari boy district ki de arngut ki bon phaina barjala arngut ki high risk contact iwe de be asrium kum gajing pang bayongkli but iwe dei na ka armed force na East Garo Hills district ki dan khandai ngut but baro ki de na ka random sampling la ni ga jingshim nomuna na phangi ki pajba hayo rongjeng ki sawngut na East Giant Hills district ki de arngut ki bon phaina barjala but arngut ki high risk contact ka West Garo Hills district ki dan prangut but ki baro ki de ki shipai BSF